yai kublai ya pi baro iwe piwe harga step ini ke sengi ka bau beli ai pat engi ngai kublai ya pi haka kerteng ka jeng utrai bonop dem jengi uji sukres ublim kerku ya pi baro iwe piwe apa pini obanya lingba ya kan ke sengi duai bau beli unyalam ya ke senjam ke jong pi ba haman ke senjam ke bangingi yat ngin yat da ke jalam ke jong play tungin de puson lang de kaktin ke jong play hakan ke por ka benta ka ba ngan sim kum ka nong rim jong ke jislok kolong ka siti ka ba ar ka jong pol sikin nong korin kala nong ka baning kong bat ka de khat ka ba khat we ong kaktin ke jong play kum ne da ka bayarap lem ma phiru da ka jing duai na ka benta jongi Kenang ba na mar kata ka jing isin kabala ai hangi na kabale kibabon on aingo da kibabon na kabenta jongi kerpar ye phi papian sa pule ki yingi jong phi ye ka chiti ka jong pol skin nong room kalong ba pra ka de khat apu pra ha do ka de khat ka balai pusau ngini pendam ha ka jing duai ko pa jungi bab neng ngi aingo pat ye men ka por Pama ai pada ngi ini ke step ke sengi ke pertamai. Bangi duai ko try kan rat habangi ngin siap pusan lang ngi ketin ke jong me. Ngi duai pama nyalam ngi to hikai ngi ling bau men sim ko jeme ko try. Bat yarat ngi ba ke ba ngin yo hakan ke por. Ke ban long ke jingbam ye ke men sim ke jongi. Bat yarat ngi bangi la ban ya ngi la ban im. Bat bangi la ye ke ban ya ke jingat ti ke jongi. Haka jing hikai juga ketin ke jong me. Yarap ni ko try kan rat pangilong kinong le ya ketin ke jong me. Om tang kum kita ki ba shus ngau ya ka. Haka kerteng ke jong diskus ngipan. Amen. Kawai ke beriu ka ong ini kentien. Ngam chu perkhat ka ke jing kerku ba ka jing duai ka ai hanga. Hari ka ong de tat nda haba upara jongka uyo ya ka jingpang jur bat barok ki perlok ki duai na ka benta jong u bat dai hangta kamat ya ka bor bat ya ka jingtengen ha ka mensim kani ka beriu ka kerteng ka jongka ka di ka lora ka jau umat haba ka ai khublei ya u pastor ha ka balang ka jongka na ka benta ka jing duai ba kerpang ba ka balang ka duai na kabenta upara jongka ubala dei ban syak sumar na kabenta ka jingpang kansa ka ba u layo kayai ban ong ya pastor makata ka jing duai jongka balang ka jing duai ka jongpi kala ai bor ya upara jonga ha pedeng ka por ka ba bat ka longru ka jing ai mensim ye ka ying ka sem ka jonga baro ong ka lora parlok baro Kawai ni kelinti babahae ke bangila ban le. Kalong bangin ikiwe. Kumba ublay ukwa ingi. Berkata ke bangila ban ikiwe kalong. Bangin aya kawai ke jing ai ke bangin syu ai mdon kam barasiu. Ban duai na ka benta jongki. Ka jing duai na ka benta kiwe. Habangi pule ni kakcin ke jang ublay u jisu ulong ke nuksa ke babahatam. Na kabenta kani haka bahaka New Testament latho kumno ba ujisu ujuduai na kabenta kiwe haki babon ki kep mendai tang kata wat hadu mentaru udang yayasaj na kabenta jongi hakmar ublai ipule ke stigi norom kalong bapra ka dekat ka balai pusau ong ting ke jong ublai kumni uta uba penrem dei ukris ubalayap Sisa kam tam ken ubala mi patru ubalong ru syakakti kaman ublay ubayaya saj ru na kabenta jongi ujisu uyaya saj na kabenta jongi hadu menta wat haba ula len yeladi ula sya agading pena ula mi pat na kajingtap ula kiu sabeneng bat ule kita barok na kabenta jongi Dekai ke bau jisu udang yai lek menta kalong.
Wada pedeng kita ki bau ulah dep le. Udang yai beteng ban yai ya sa na ka benta jongi. Hakamat ukpa jong haduk ani kopor. Ban ka klip mat ka jongi ka bangi don mentah kan ka step. Ki parlok borok nama kata. Saudong ki jongi. Kin don ki beriu ki bakwa yangi bangin bot ya ka nuksa ka jong Jisu. Ban iet ya ki. Da ki jinduai ki jongi. Kum ki babut nama kata ya ke nuksa u Jisu Kris kadai yangi bangin kerpat ya ke jingerap ublay. Na kebenta kitu ki badan kam ke jingerap. Kum ki nong but ke jong Jisu Kris. Kakam ka babha ka bangila ban le kalong. Ban duai ban yasad. Na kebenta ki waipat. Haka jingyat yanti ka jongi haka ni ka sengi nama kata. Ngila ban kendu ya ki waipat ki bamat jing Ki bangila bani kendu haki school, haki college, haki office, haki business bat ki weki kam ke bangingi trai. Nila ngini kendu wat haki kam junga seng bahalang ke bangingi trai. Ke ba pipi trai ke ba boleh IP ke sap ke bakum kata. Pila bani kendu iki weipat ke mat jing sosi. Ki ba duk jing kermen ke jingem. Kila ban donru kitu ki ba sate sakho maka bor jong beman. Bat ki yaksad ban job han rei ki yairem naka wei kapor sa wei pat. Bat arang idon ki bakum kita. Naka step makot ingilang baro. Bangin aya ka wei ka jing ai naka benta jongki. Banduai naka benta jongki. Teng hangi ki beriu haka jaka bangin duai naka benta jongki. Penban ngi kloy ban ai comments, ngi kloy ban kenthok. Ngi kloy ban keren penrem yaki. Habaki don haka nu ka jing ka baki ki kendu. Parlok barok nama kata ka jing duai ka jongi kalong ban kersan yaki. Kalak ban yarap. Kalak ban airu ka jing tengen yaki. Habang yasaj na ka benta jongki. Habang yasaj na ka benta jongki hakamat ublay. Ubadon bor barok. Haki jing duai ka jongi ngilak ban kersan yaki bapang. Ngilak ban kersan yaki bajenjar. Yaki baduk. Yaki bamat, yaki jing pat ying pat sem. Ngilak ban kersan yaki koidi. Yaki nong sensar ki jongi. Yaki missionary. Lane yaki tu ki Kristan ki bamat ki ba syak pensitom ben. Bat bun ki wei ki ba ngamlak ban jerlot akan kepor. Kadai yingi bangin ya yasat haduk kan kepor. Ngin duai ban panbor na ublay na makata. Ba ublay unyarap yingi. Mangingin la ban duai. Na ka benta ki weipat. Ban ngengek ladang ipan, ye ka bakum ka bor, ublay un le hangi, un ai hangi. Ban but ye ka nuksa ka jong Jisu Kris. Ubayay duai, bat ubayay sahat, yasat, hakmat jong ublay. Na ka benta jong Parlok barok na makata. Tu ai ba ublay, un ai bor, un Krisyan yang ayapi. Bahabang iya, hakan ikasingi. Kei kebangingi perkat kanum day tang yang marway simat. Bangangan biang. Dan itang bangangala sok kala biang. Nitang mga bangala ngam yu kenduk jing hayi ngasam ka biang. Henry bangin pai kemat lam sikiway. Lesi. Ngila banum don kasap ban yeslok. Ngila banum don kasap ban ya keren bat ki. Ngila ban don. Ya ki weipat kisap ki bau blay. Lesi like nakata ka ba kanum day ka bangi ngislok ikiway kabalik si ngiong mangim sola kata hande ka way ka bangi la ban le kalong ban duai na ka benta jongki kani ka jing ai ka bangi su ai na ka benta ki way hande ka jing ai ka jong ajong pi kan kersan iki kan yarap iki ban ngingat na makata bau blay un kerku ya kita ki bangi ngi kersan lam ha ka jing duai ka jongi dia nak kata kadau po lam kata uang. Da kebayarap lem mapiru da kejing duai na kabenta jongi. Pol bukan tu ikin ongkoren. Banyarap lem yu ha kejing duai ke jongki ki paman la kasi. Tu blim kerkhun ko por. Ya ke jeslok ting ke jong blai na kabenta kaburam ko jong. Amen.